Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Shisngi hadin baka New Trap Youth Council kalalej ban khang tala ya gidukan jong gibarjala ha yodo kibam don ya trading license haka khan New Tarik pat uyayong arjar khat khandai kaseng kalalej ban ya kendo ya executive member jong katnat trade and enforcement uba polung do bat kuntupru ya executive member katnat labor uba tabor lang pathau ban dawa naka Khasi Hills Autonomous District Council baka dei ban penshitam ya gini ginong khayi barjala kibapun khen ya ki kendon ain jong ka district Council yang balatip kum ka trading by non-tribal. General Secretary ke HYC Central Body uba Roy Kuparsan Ram ha jinge keren bat kilat patai kubor hadian ke jinge kendo yo ba polong do ulaong baka seng kala dawa baka District Council ke dai ban pensenge no ya ke jing ai trading license syaki arspatali tam gidukan bala penyai dagi barjala ha yodo ya ke baki trai muluk kila ban trai kat kum ke section 3A jongga ain jongga snem kat kendai spa san pusau. Ngilala babun kidukan kebedan hati yudu ya kibela long try di kibomde ki try muluk ki jongi kimdon satia ki trading license ki jongki buat kitu kibela don mensyar unri kim simlar renew labun bun snap buat kawir ko bangila kolong ba nalor kini ki try dukan haki dukan hakwe pokoi ki dukan ki don kinong bala kat kum kaan jo ko desa council buat kini kinong try bala ru ki hapan yo e kali license po desa council de jinglap ko jongi haki jinglet pek ko bomenen kolong babun ki kimdon ni kita ki license di halor kata kenong rem kajing lap kajongi yang pemenden kesini lawan mentasi banbu kajing ujor persya ikini kidukan bangi gilalap pada kajuk kapor banbu iki jing dawa Ahmad jongka desa council lang bau iam in charge street enforcement ba ka desa council lang ba katnat enforcement kamdei banap yangi kisang bahalang ne kirushman ne ya kidor barsnong manlit jurep kumangilap hina kapor ki pulit enforcement de kilet ban jurep kilet chisin jubenai nakadon ka complain kilet rei ngingim so yahab kata namar ba labuk nang ke enforcement kalong ban pentri kami ki anya ka bakan desa council kalasna te kawin ki anya ka ban desa council kalasna kalong ban khanglat ki non tribal ban le business ka negeri ki jongi tinggi semua ba ka kamrang penengkong jong enforcement kalong ba kidai ban le khanra na kapor syakor ndai tang hayudu ndai hauput usam jong desa council ibro kowe Dah jinge keren apa dia berkata kebenta. Nak kaliang jong UEM in charge street, bakum juru UEM in charge enforcement. Lapan pau bakadon jinge ban lek kendra nak kapor namar bakum belum mentahi ki enforcement ki don tang nyok peranggut. Ti ban lek kendra borok kowe gerilung khasi kalau ba ki. Ti andai kai ke bangi ngiong ngilat bu ke jing dawa khmat cokade council kalau ba kani kam dei ban long ka daw bakade council kana pentri kami ki ai ke jongka. Kadis council kadai mangwat ikilat kelinti ban penkiu ke jing don beriu jongki enforcement. Tena kaliang du iam in charge street enforcement ulai ke jing pular rahmat jongi. Ba naduk kini marsen shimti himaki kila shim ikilat kelinti ban penkiu ke jing bon beriu jongki enforcement. Ndai tam ban penkiu ndai ban penbiang ru ke jing don kam jongki enforcement naduk ki kali baki kinlet ki mobile patrolling keleng joka jurisdiction joka desa council. Bat kawiru ke baki kila kular kalong ba kini ki office ki baki ki don hakeleng joka Khasi Hills hanong stone hamau korwat ke office kala jandam habhoi nongpo kila don ke office yakini ki office maki ki capat rekam no hakini ki sngi ki banai ki bansawan ti hambai dei ba jinglet jurip de enforcement kila ayangi ka assurance ba kila shim ki lat kelenti ban penklan ya katnat enforcement ban penbiang ki jing don kam ki jongki bat banyale ban khandra na kapor syakapor ba omdei shu ban daap bangingin wan ba complain rega enforcement hi kele kade ban let ban let khandra hi na kapor kabar ka jing dawa ka bangingi bu Ahmad jong ka desa council kalong ba desa council kam dei shu ban renew lane ban issue fresh trading license kini ki barjala ke ba khayi na po ka jurisdiction jong ka desa council abai dei ba kani ka banta na kaliang jong EM trade but EM in charge labor lapan pa ban nadu ba kani isi ka manta kilawan ban simti jadi isi kebat mai kimpat isu kawe bro ka trading license la ka fresh na renewal adu manta kinang bat kadau ko baki ai kalong ba ki kwa ban wan rai ki kendon baki bri ki banabar kinom long encourage ban apply trading license nang ni bat kawe ni kita ki lat kelenti ke bagi isi kebat mai ki kashim kalong ban penkiu ya ka by license mut na ka ai ka ba mensyua
la kalong shispa mo menta kala ban penkiu no lai spa hakata kador kenapa kin encourage kita beri ban apply training license bat kabaar kaba abaidai bagani ka renewal bat ka issue training license kabangi ong ba habangi ekren nakaliang jong iam in charge street ong ba kadis council hi kahap ban issue ya training license namar bakidor bar snong kidor bar hima ki ai ke nusi habaidai bagani banta nakaliang jong kasang hing lapan pau yu iam in charge street dakabaong ba yakaan lasna da kadis council kidor bar snong ki hap apo ka jingpet jingkmi jo kadis council ki kendon jo ka trading by non tribal ki lakren da ka basai hakanu ki kendon badai ban ai ka training license bat halor kinu kendon laban refuse lan laban kentat ban ai training license bat kawin kita kalong ba la danon beri jong yu bala ban tre kanu nu kam la kalong kam khayi na kanu nu kam bala mdai ban ai shu training license kita ya ki barjlang ko apply ti habai ba kani banta na kaliang jong iam in charge street ula panpau hangi panong ba akar potrik jong banai march baladep kila shong ke review meeting but kilarai ru ban sakhot ki dor bashnong ba fer bahap po put sam jo ka council but kilarai ru ban sna ya ka manual ka ban batai shai ba shwa ka dor bashnong kan ai ka no training license o ya ka NOC nam ta ka training license ki haban but renti ya ki kendon ki bla tho ka an ti ya kata ka meeting ki ong ban senang shwa di dor bashnong ki bahap po Shillong City ba on sa penbuat pat syakiwe ki shnong ki ba hab po put sam jo ka council ti ka bomot ba nang ni syakman ki dor barshnong ki ba ai ki NOC klam na bud ya ki kendon ki badon hakaan chongkan United Khasijantia Autonomous District Trading by Non-Tribal Regulation kat nais pasang pusau kin syak pensitom hak desa council tekan ni kan pendunai jeng ai NOC jong gitu ki dor barshnong ki ba shu ai klam na bud renti ya ki anya ka desa council ki laksana ti kata nakaliang jong ia in charge street but enforcement kila ai ka assurance yang i baki nom patay kanu ka yaki renewal niki fresh training license ni kumbalong himanta hadu bakindala bonwanra yaki tiki kendon ki batma bat hadin ru bandadon ka jing ekren so thu jingmut bat kini ki dor barshnong ba fair shwa bakin ai ken usi ti ka kawi pat ka bang ibu Ahmad jong ka desa council ka bang ekren gong ba yagi yo kumbalong kum ka yo do bat kiwi yo hapo rilum Khasijantia nakapor haka vision document jong aseng ni ong ba kidi bandon ki yo ki banlong be specific nakabanta ki try muluk ban khayi ban pateng ti bai de kani kabanta nakaliang jong iam in charge street lo ai ka assurance akma jongi ba kinshim mi kilat kilenti ba haman na ki yo ki hat ki bahab ko pu sam jo council nang ni syakmat le sia kisnam ki banwan karisho kan salong kumta omla banong ba baro khat kindai kinong khayi ki bandai ki try muluk ndrei ka jingkwa ki jong ka desa council menta kalong ba 100% la khasan persen komut ba 100% kinong shong yo kinong di khayi pating kindai ki try muluk ba khasan persen kindai ki beri mana ba kata ka ki jing persyang ka ba maki kinwan ra na ni syakman tingi khmi lenti ba lamba kini ki jing ai assurance jong iam in charge street kumju jong ka enforcement in charge enforcement ba labor kan ngin kita gidak jong jeng kala kini kisngi banwan namar ba nakaliang jong kini bawan shimti menta ia min charge street enforcement ki ong bagi don shibun ki ba maki ki kwa banle ban penklan kam tam enforcement bagi nom ja shu kumbaja ki por menshwa bawat kitna kulit enforcement kin sha sho apo yudu lan hegi jaka ban check ya kita ki training license lan ki labor license ki kwa banwan ra ya kata ka culture lan ka ayu ka ba ki beriu lari ki enforcement haba ki let kanu no ka jaka ki di bandon ka authority ki ban check ndai shu kumbalong menta ti ki don ki steps ki babun ki bana kaleng ka jong ki ong ki la shim bang ikmi lenti ba kata ka jing lum ki ki dor barshnong bar kata ka jing pensange ban ai ki renewal bi ki fresh training license ka kumbalong hi menta kanang ne kumta hadu bandawan bandadon kata ka jing shong ba ki dor barshnong ta ka assurance ka bana kaleng iam trade but enforcement ai Nakaliang executive member katna trade and enforcement uba polong do hakjing ekran bar ginong tho kubor ula ong baga district council kandang habban bishar benia thik pathik yakini ki arspatli tam ai gidukan jongki barjela hayodo ki bala khang tala da ka HYC ki dane am ki bumdan ya ka trading license but ka labor license ka jinglek menin jongka HYC kilap kidan aspa kita submit aspa angut ki ba ki license jong kila long invalid lan ki club apply tikani ka kamdei tang ha yodu kalong rampan keleng bat kadau ka bakong sandu ka de ka jing klot jong ka
enforcement ya ki an dika jingklap jong enforcement kami nak tahu ba kani ka fee structure license fee kala syu sajo kala stagnate mentabun ngun snem but ka council come down revenue but haba come down revenue ka jingdon jong ki brio ki ba implement ya ka anru ka sa kumjo kat ba ka jingdon jong ki traders ke bar kala nang kiu di benta tang ki ba la don license na ka council ki dan la jansan hajar jela da pibu kain sakiba klampa apply ki bampa ju apply kin dan sa san hajar di kepamut ba roughly kataru kadang conservative figures ngibu ba kin dan bat ki ba apply bat ki bampa apply kin dan ku pas hajar kini ki non tribal traders bat enforce ya ka an ngidan nyopo prangut ki bro kum nungin pentreka kini ki nyopo prangut ki brio kimdan wat ki uniform kimdan buat ke tiar ki ba biang arms weapons de bat ya kita borok akan ni review meeting ngila ada banyak kran sani ba kum nungin ngin penklan bor ya ka enforcement wing kenang ba ngin la ban pentrekam effectively ya kini ka an ke badan berka council di nalor kata ni lakran ru ya kejing don kam banyetre ringkat ba kidor bashnong bun ki issue ya ki NOC teng tang da kejing tip jong way u individual urang bashnong ndrai ngi insist ba kade penlong urang bashnong bat kador bar debat ngila rai ru kani review meeting ba ngin ai da ka manual of instructions yakini dor bashnong ba halor kino ki kendon ba pin clear ya ka NOC maklem dan ka manual of instructions ka sulang baik ka jimon shimet jong brio laniki brio ki badan hak dor bashnong ba ki semua ban recommend yung ni brio clear recommend rimtangi omba kadi bendan da ka manual of instructions de nalo kita ni lakran ru ba katkum ka act kanu gunu ka treat ka ba trashnong ulala ban try anle umdei shu ban recommend ya ka license din nak tak daw kalong ba kapashay ba hadu kani ka klipmat nakaliang ga jong ka council nakaliang jong ngam in charge nampat clear ka wairu ka file ka wede bat ka renewal dan ka fresh license namar ngi up ba ngin put up ya kani ka proposal ka jongi hakmat jong isi hingga bangi propose ka increase ka bolong hadu 100 sispa 10% increase jong ka license fee endala approve ya kani ka fee structure ka ba thamai dan ka question bangin renew dan ban issue ya license kan arise de kita hiki ki issues ki ba khamat ki pami hari ni ka jingekran but ni nakale ka jongi melapan power ba kan ka jingekran tu ka jongi kan sedang bat ki dor bashnong ki badan syuahan sor bat kapsor ban ra ka awareness ha ki dor bashnong ba ngidon kam ya ka jingetre rekat ki jongki di komentar ngidon hani dor bashnong quality kini kila ai kejuk ka letter of complaint ya ka jingdon jong ki non tribal traders ki baklam ka NOC jong bashnong ka chiti ka jong ki ka poi changa mennen kila ele rengkat bat ki enforcement officer jong ka dor bashnong kila ya ban kan kanut 5 south kali ki dukan ki baklam dan license de kamot ngi long very vigilant ngilong very well engaged but subject ni dan ke jingkit clear ban pentikna ba ngin revamp ya ke department nama lada ngimla ban revamp ya ke department kamot ke challenge ki buon parat but nginomla ban pendep hak ya ka constitutional mandate ke jongi ngin hapan verify ya borok nomor kelas submit ya ke list han ni pi ke list jongi dukan ki bamban license de ka benta ka jongi kalong ban verify kat kum kini ki information ke ba wan naki
but kamdei tang kaba nin kaski ndrei hakini ki tayo beladap naka liak enforcement joka council ru daliri gilalai ngila khang hanong mai nangta hantai South Furlong kasulong ko bang OIP ka jurisdiction ka he palat ka jingdan ki traders ka bon palat ka man po jungi kaduna nolong kata kadang sudap ka Lok Sabha election kini ki juk enforcement jongi gile election duty ru tenrai ka jingki ki ka jong nga kumu ia in charge kalau penting kena ba borok kini ki application fresh lani renewal kinam la ban yang dai ya ka council nar ka daw ka latest proposal ka ba kan mi na kaniga department benda kalau bangin ngin digitize no but haga bagi ikini ki trade license can done na haga digital form ru kabamut ba ki brio ki traders kiri maki ki banwan cha council kumbalek u apply passport ulek sa passport office to applicant nak benda ka trade license ulek banwan cha council amdai baki staff nang ni kini rak form banli terwa banong ba sim kani form pendak di sisian bangilala kamta kamut ka leakage of revenue ngilala ban lap ngina mailat nang ta ka collection ka revenue generation kan wan sispa nak sispa but haka joko poru kani ka baki NGO kinlek daladi lani ki group kin hon kin lek dalari kan nom dan kamcho nama beli ya borok ka clearance jong ki license la centralize hakan ni ka office but unu uba penyak ni ka trade claim ka jing clearance claim ka license jong ni council kabut borok hak ke information kala dan hangi haki computer ke jong Haka juga por lai tu baga district council hadian bakala syong ya ka review meeting haka arpo trik bunai baladep kala raiban bot dien ya ka Khasi district police bill baladep pa daga district council sya district council affairs jong ka sarkar jilla na ka bentaban penking tiar yale ya ki pulit enforcement jong ka district council haba kilek khenra ya ka trading license but labor license hapo upot usam jong ka district council kawai ka ba ilakran ba kalong ba ngidon ru ya kani ka an ke paka council kala ada teng ban adopt menchwa ban pass bat kata kadai ka bill bandot ka Khasi Hills Autonomous District Police Bill ka bangim kran chutai ka enforcement ringi kran ka creation ya jong ka district police dekani ka sakut benda bat ka DCA bat hakani ka meeting ngelapan pau ba kani ka isi ka pemerintah kan put din baka state government bantikna bahkan ke bill ke bahasa pending bahkan loka act in lap penolak act kabut ba kanam de shoot tangka ban pentrekam ke enforcement regan de ka district police kapadan training bat ke possession ni arms weapons kat kemba prescribe dah di ya kani ke ju resolution mentang pak copy yakino kino nakini ki resolution ki bide ba state government ki bide ba DCA ki pak copy DCA kenang ba ndar ni telah ada endorse ke DCA ngin push pada apa ke depan aya ka go ahead apa kata kenang ba nomor keladon haki sistem baladap bagi personal juga enforcement kelayo ru ka training council kala pelut ru bisa ada benda ke training joki hendrai hajing bom dan jong ke regular police force ke training joki ke hadin ar license sausnem uri ulaklen no familiar show ban handle lagi arms de hendrai sisi bengi adon da district police pada kemot arms and weapons use of arms and weapons ketika sibenta jong ni ka police act